Oba Arden Milar basawi moy Presiden jong kaseng Voice of the People Party WPP ulapan pau ya ke jinsngu ya ki patba ki balakershan ya ke Voice of the People Party bat langba ki lat pathai kubor ulawer ya ki patba kenthei bat senrang ban wan yes no lang ha ke jing yalang patba kaban long la shai ke sngi ka artari uyayong ha kapor ar bajeno phai sngi kaban penlong hamot pran kum ke parti keleburu ya pratali kimat bandawana ke sarkar kimat ki banta ya ki khon samla kimat ki bakta ya ki pardo parasnam ki basong ha ki than khaput kimat ki bakta ya ki rangli ha ka bayadei bat ke kendeu ka siap bat ki waipat kimat ulakan tujur ya ki patba banwan sha ka ni ka cingyalang khnang ban yang rangba kum ka jat benreu bat ke jing bha jing miet na ka banta ki long din man din katba na kaliang usumbut menteri rangba kejela uba siang bhalang dhar menta kasngi ulakan tho ba ka jing thmu penlong rally ka liang persya Voice of the People Party WPP halor ki kam kenthop ka projek Daulonong Lumpong Deng kadai ka bal penlong ban yalap na ka banta ke election sitang samoi ke Shillong Lok Sabha ka rally patba jong ka WPP kadai namar ba kilas dang ya ka jing yalap na ka banta ke election sitang samoi ka Shillong Lok Sabha ngiro ngin sasdang no ya ka jing yalap election let's see how banai banwan ong ba snya bhalang habai kren bat kinong tho kubor haba kedeu ya ka rajong sarkar jela ban penlait no ya ka Daulonong Lumpong Deng na projek Taj Resort and Spa ulong ke jingkren usumbut menteri rang ba Preston Tutsong bat menteri sarkar ba wailat kisela kala shai bha bat kadai kumnehi na du ka basdang haba kali la ka WPP ka pen kala sok pedung ya ka NPP uba snang bha ulong kadai ka kamram jong man kiseng san perthai ban yalap na ka banta ke election sitang samoi hanrai le se ki kwa ban pendon kam ya kani kamat kum kamat yalap election kanehi ke song haki halor ke jing terwajong u ban pen kenriak no ya ka 5-star hotel na umyam syawa ajer lada ki priu ki persya ulong phiyoi ngilong ki bapdiang bet ya ka roi kapar menta namba ka sarkar kal sngap ya ka sur jong ka senjuk kirang ba snong ka riwai district ngi ka sarkar lapan bet ya kani ka kam